Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Pen ban kalong kamon utrai ba en pen mong ya u di la pen cenjar ya u bola terwaya di kum ujing kenya sai pam un se yo i ya lagi kon kik siu ha ka jing em ka bajalan di kum ta un sa pendep bahaya ka ba utrai ulamon un se yo i yo so ka jing korden ka men siem jong u bon un sa sunguhun da ka jing sha shutom jong u usakri bahok jonga un sapan kesan iki babun un sakit ru iki pap jongki di namar ni don ulendo orang ba ubakrau ubalayai lang ba ki beneng jisu khon ublei dongin bat skem yala ka jingej bangi pla namar nimdon ulendo orang ba ubamla ban ngolem ya ka jing klot jongi henry ubalasha tenju kumangi bun rukom ban klem lepom kumta tongin ya lek da ka jing shania shajan ka khet jing ai ban yo jing sin ai bat ban shem jing rap hakapo jing don kam Teu choko body honest ki khon sebedi kilawan show jisu ko na hikai kilaong ngakwa ba men le ai na ka banta jongi tipi kwa ngan le ayu la kali jisu kila jubam ndame shong ha khet jong ka hima jong me ikwa ba men pen shong ni wei shakamon bat wei shakadiang jong me jisu long haki hemtep ayu piapan pila mo bandi ya kuri kabanga dei bandi pila mo ban sha pan baptis dakaju ka baptisma dakaba ngan sa sha pan baptis ngila kila jubam ujusu laong haki nyuma pin sadi ya ka khuri ka ba mangangan sadi ban sha pan baptis dakaju ka baptisma kumba sha manga henry ban ai jaka ya phi shakamon ni shakadiang kamdei ka kam jonga kidei nakabantai kito ya kibala mang lupang habakui pat kishphongut kisanran kile usngeu shphangani kila inkhong eu jacob badu yonis kumtau jisu la kholang ya baro bodlaong mapi pitip kumno kito ki badon ka bor sanshar habdeng kiriu purthai ki pensngeu ila ka bor halor jengki pat ki bakrau batri kile trai khli halor jengki kani kamdei banlong kor komle habdeng jengpi nadau no kwa banlong he udai banlong shakri koi pan nadau no kwa banlong khli du udai ban shakri ya baro wat ukhun ubriu shim lawan
indup syakri ulawan ban syakri bat ban a yala kajing im ban suspa yaki babun.